U kyrtong ka UDP Bah Pius Marwein u la tam kput haduh 6979 vote ïa u kyrtong jong ka Congress u Bah Jotin Khardewsaw ba la wan ba ar ha ka by-election MDC Langrin kaba pynbna ha kane ka sngi ba ar. U Bah Pius u la ïoh haduh 13,793 vote, bad sa u kyrtong ka Congress Bah Jotin Khardewsaw u la ïoh 6,814. Katba u kyrtong ka NPP Bah Kitbor Nongrum u la ïoh tang 3,212 vote. Lah ban kdew hangne ka jingwan jong katei ka by-election ka dei hadien ka jingkhlad noh jong u MDC ka UDP u Bah Nasar Marwein. Hi. Ïa kata ka sien namar ba kumba long hangtei ba dang don kata ka kyrrum kyrram. Te ngam pat lah ban ong ei, te ka shong hi ba ka jingrai jong ki nongïalam jong ka party. Te kano kano lehse wat la ka don kita ruh, te ngim pat lah ban ong ei, ynda ngin ïoh ïakynduh lang bad ki nongïalam, hangta ngin sa. Ka bos dang sur ka bom ka la sawa, ka leng ma la ki shnong da jingjam te ka pyrta.